Na kejingkran jung ba Ardan Mila Basoymoy, President ke Voice of the People Party, VPP, bola ong ba kejingwara ke sorkari kispa, nalor kiwe-kiwe pad, kalaban pengkelai ke jela kum ke Sek State, na kaliang ba Preston Tensong, sembut Menteri Rangba ke jela, bola ong ba kamlong ke bayhab setia. Habakran sikilat patai kubor ke janmit kasau terik wiyong ajak penriau, ba Preston bola ong ba ke sorkar kan penting na, bakan omailat, bakan long kumta. Bola ong ba kum ke sorkar, habakawanra ikinu-kinu ke projek, ke community bakin long ngicing mentoy ki kun samla, ki ba pendap ikicing puli ba per, banyak kam ki hotel, lakalong ka line spa, bat kiwe-kiwe. Dalam kata bola ong ba ke sorkar nang ni Syekman, kan nang yabitang susu banwanra iki projek ba per, ki ban pen mentoy ki kun samla, ha ke jela. La dalam kita tengah ini ya nak ni. Ni hab ong ye ki kemi pawat pha ye ki kon beglej puli, beglej training ye kan ai. Nambar ba phin ong bakas pa ka de ka bastiu. Ngangam ngam lah ban pediak. Namar kan ni ru ka de ka wei na ki bentai jok hotel. Ka balada don lada mangane manu ki ong le se ni kwa ya ke jikilan le. Nang tak hamtam ni hang ni gerspa ya kata ka bangi ong ka rukom sumar khasi. Namar ka phakem ka de kai. Kam de ke sumar khasi. Ka bangi le de ko upnya khasi. Ka bateng le se don ke jing pang ke jing ut haka met haka phat kwa ban phakem. Ka spa ka but kata. Ten rai ngam sutu ban ong da ka pat ka te. Ten rai nan ya thu ya pi ka we ka bagi tanat ki ba bon ba ki kun samla jongi ki ba shim ya ka kurs ban lek pule dalor ba ki kun samla ka jat ban riu jongi ki ba ble lo ai kerpang ya ka sap ya ki nam ta kan ka lain ngasong ban ong ba metar ki ba bon ba ki ba lek training ba kin yo i ka servike kadang ba ble yu kin la ban pen kela ya kata sya ka ban imja sya ka ban kamai nakamenta kalawe ke joki keren ba lada bun than kata 5-star hotel ya kabama yo ka kala ban ka jaka kan jela jongi ka bas ngosi ka ba jaburong ngakwa ban pok daka pa sai kedar ngi na ka sorka ngin nam aila ike bakum kita ngin nam aila ike bakum kita ka bang ngi kwa ban ngangit sken bagi kun samla ha bagi lek pule kila da ken jing ken ki kebe ki pa jok kiru kila de slok kila sut ho jimo namar la de pi ong ba pi kwa ban khang ye ki investment te budun mo pi ki kebe ki pa ken so hu ye ki kon ye lek pule sa ki ban don haka ne ka wellness health jong kibriu bon jai pun kom telom nganas kom ong bangim dei ban sutu bakla habnya warna yaki investment habnya warna yaki bakum kini ke project net yang anga opi ka bakhadu ke jimentoy kan long yang ngi ki kon samna ki bepli ki pa ki pha kerpang yaki kun joki ban lek puli keleng sodong na ka benta bakin yo kam kin yo jam bat lada mata anda kilawan pai na ki jela ki baper ki poi chayeng sen renkat bakiyo ru ikakam bantre hakata 5-star hotel hakata 5-star hotel kalau gejik ku ka kraw baki kemi ki paru ngait sket ba kata kejingrit mensi baki kun samla joki ki kun senrang ki kun kete ki joki kin lek sejengai nalayin nalasem nalasnong na taw le si kandon kejing snow seir kejing du thia du dem joki tapi nak kata aku mungkin bon teliki projek dibangi ngi kwa ban nang ya sain susu nang desi keman kaban penmentoy ya kipat ba jong gejala ke jong tengah i susu badon ki bateng ki bakren ki bang ba kini ki projek i kom ba kejing tu dei tang ban pen het snir pen het po ya ki badon hakabo lan yangi ki ba yalam ya kesota nakwa ban kren da ba sai kata kade ka jingmut ke jing tu ke ba la de pi ong ta kamut menta investment ke pengilek hanu sulo ditei menta ke sekretariat ke balaya sya hato pi mot ong bagin ha spa bagi nengang ong ke spa ka dei ka investment ke infrastructure investment ke bangingi invest ke bangi trei menta kan long ke jimtoy ka la sai la ski bat ka burom ke bakrao
ya kipat ba jong ke jela bekla jungi parokoi mendangi trei kumya ketika ka stadium ka bade ka Wayne Stadium ka bahe hapo kari India te pin ong no bangi te ka te ka long nak benta ban yo spa lene ban mentoi manga simet na trai kata ka eke ka long ka bakla ne kan ka long ba nga sukwa ban pensai bangi trei ngile ya kani ndak ka tak je mentoi ki kon samla nakam tajing mentoi joki pajba ke jong ke jela mikla juni Habatin pej bahaki kishab plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya